Dawki Veterinary College. Ka sorkar jylla Meghalaya ha ka 10 tarik u Nailur ka la pynbna ïa ka jingpyllait paidbah ïa ka eclottery.in, kaba dei ka digital lottery kaba nyngkong eh hapoh ri India, ha ka jingïadon ryngkat lang jong u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma, u Commissioner bad Secretary u Pravin Bakshi bad kiwei kiwei. Ka website eclottery.in ruh ka la treikam ha kane ka sngi da ka song tyngka kaba 50 klur tyngka na ka bynta ki nongjop ba nyngkong. Ka eclottery.in ka kular ban long ka jingkylla ha kaba ïadei bad ka jingpynlong ïa ki kam khalai kiba shai bad kiba khlem kano kano ka jingdkoh, naduh ka por ba thied tiket haduh ka jingsam ïa ki pisa ba la jop. I would really like to congratulate our Directorate of Lottery, our ERTS, Commissioner Secretary, for having successfully launched the digital lottery, the online lottery, which is the easylottery.in. And the main purpose really of this is that today we are seeing technology play a very important role in almost every aspect of our lives.